Ha ka jingïalehkai Indian Premier League hapdeng ka Chennai Super King pyrshah ïa ka Sunrisers Hyderabad. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka kynhun jong u MS Dhoni ka CSK ka la mad biang ïa ka namrem hadien ba ka la shah pynlem ha khmat ka Sunrisers Hyderabad da 6 wicket. Ha ka jingïalehkai I-League hapdeng ka Rajasthan United pyrshah ïa ka Delhi FC. Ha kane ka jingïalehkai ka Delhi FC ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Rajasthan United da 6 la 3. Ha kawei pat ka jingïalehkai I-League hapdeng ka Churchill Brothers pyrshah ïa ka Aizawl FC. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Churchill Brothers ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Aizawl FC da 2 la 0. Ha ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka FC Goa pyrshah ïa ka Hyderabad. Ha kane ka jingïalehkai ka FC Goa ka la khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Hyderabad da 4 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u player na ka ri Morocco u Noah u la ïoh ban thep hat-trick tang ha ki 12 minit. Kata u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 47, 54 bad ha ka minit kaba 59. Ha ka jingïalehkai Saudi Pro League hapdeng ka Al Khalij pyrshah ïa ka Al Hilal. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Al Hilal ka dang bteng ban khur ïa ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Al Khalij da 4 la 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u rangïalehkai na ka ri Brazil u Malcom u la ïoh ban thep ar gol. Kata u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 42 bad 48. Bad lyngba kane ka jingjop ka Al Hilal ka nang jan ban ïoh rah ïa ka Saudi Pro League mynta ka samoi ha kaba ka khur haduh 77 point na ki 27 tylli ki jingïalehkai. Ka jop 25 sien, ka ïakhaid ar sien bad ka khlem pat shah rem ha kane ka samoi. Ha kawei pat ka jingïalehkai Saudi Pro League hapdeng ka Damac pyrshah ïa ka kynhun u Cristiano Ronaldo ka Al Nassr. Ha kane ka jingïalehkai u Cristiano Ronaldo u shong substitute. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ha ka kylla step ka jingïalehkai ka long mar ïakhaid ha kaba baroh ar tylli ki kynhun ki khlem lah ban pynkhih jar, wat la ki la pyrshang katto katne ban ïoh pynkhih jar. Bad dei ha ka kylla miet kata ha ka minit kaba 66, u rangïalehkai ba kynsai jong ka Al Nassr u Cristiano Ronaldo u la ïoh ban mih madan. Hynrei ka jingïalehkai ka dang neh kumjuh ha kaba baroh ar tylli ki kynhun ki khlem lah ban pynkhih jar haduh ba kut ka 90 minit. Bad dei ha ka additional minute kata ha ka minit kaba 90 plus 1 ka Al Nassr ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba nyngkong ha kane ka jingïalehkai lyngba u Liporto. Bad dei lyngba kane ka shi gol la pynlong ïa ka Al Nassr ba kan lah ban pynlem salit ïa ka Damac da 1 la 0 ha kane ka jingïalehkai.